Nganget filai jui ba haba ka ing nane ka ying mani ka ing ngi hakini kisngi kumno bala thangi ka ying mani hapo ha Manipur henrengi kini kawai bagi aka baro kilaban ingkhong no henrei ka Bible kam ju ingkhong balai ba ka Bible kam ju ingkhong kata ke jingkli ya ka ba kwa ban kli fi ba ya ka bangin ya kren ru hagani ka por ka bamenta balai ba ka Bible kam ju ingkhong Sesuai kita ko abnai khublai fi shisha haga kerteng ke batyang tam ke badan bor ke ba khrau tam ke jong trai nom pen mg Jesus Christ kadap de jing kemen nam ta jong fi bang ada dwai bu blai nang kerku nang pen sla fi bo nang le ki kamba aga jing be jong fi ba man la ke sngi ba neutrai bangi shakri neutrai ki kamba neutrai bangi shakri neutrai ubale ki kam ke ba phala man la ke sngi ude ubam juot ya ubam ju thia hiru u yai trai ya kata ke jing trai ya ka ban pen bit ban pen biang ke jing em ke jongi paka Bible ke kren ke tabu tabu sedang ke kam ba po jongi ulong ba yai ne ban pen dap ya kata hadu ke sngi Jesus Christ kamot ke jing trai ke jong blai kam ju sange kalong kata ke ka ba yai telun na ke sngi ke sngi ju thia ju sam thia u blai ba trai ke kam ban pen bit ban pen biang ngi tadu ke sngi ke jong Jesus Christ Tani ka por nga kwa ampin kan mau biang fi ba pin snow haban dwai nam ta healing festival jong ka potternet ya ka bangin pelong na do khalai do khat nyau jong ni benai September hang thi ha second ground madan pulo dwai nam da ni ki jeseng dwai nam da ni ki jishkri dwai bo bleung le ki kamba ba lem ba ni ki jishkri ni ki kamba i ka bo bleung le man pen kalai ki men sim ki ba koror ki sha te ki sha koma ka bor ka drugs ka bor ka kya ha ka bor jong shaitan begini i ka transformation ka jing pen kala ha ka men sim ba kin yo pediang yo men sim ko kin yo pediang ka bor kin yo pediang ya ka jing penem kata ka jing angnot ka jongi kumbo kpa jungi bhamna ngu angnot ba ong amman ba koi ka men sim kan jot no re ba barok kin poi ka jing kala ka bumon bangin kni kan that i briu na ka ding kata ka jing angnot ka jongi bangi pelong yin ka jeseng healing festival pagandan siya ka jing pen kia ya ki briu ha ka do ba ha ka men sim dwai nam da ka jing shkri dwai ya ker shaningi ha ka jing dwai ka jong fi ki don kam ya kata mat nga ju pentip re ka ni ba ngi ju don ka jeseng ha ka sngi balang hang ni ha po potternet haga por sanbaji janmiet but fila ban wan ke digi healing service ya bagi ju pelong naga sngi naga tayo but haga por prabaji min step ni haga sngi sa jan ni judan ya ka jing duai fila ban wan sa jan haga por prabaji min step adu ispobaji dan ke jing duai ni don ya ka jing ya kerpat akhamat jong blai but arbaji wan yalam gi kon gi jong fi ni don ya kit zo praise hang sing sa jan wan yalam haga por arbaje ni don min shakri ba ki khon ki jofi bukum jo por jan miet ni don ki jeseng samla nam da ki samla ba nam da ki tu baro ki banang sngau samla fila ban wan kam nan kano ka kerta ba fila ban ong la nam la bangan wan ba fi sngau ba den wan ban nganget train ker khui fi ba haga sngi blai ni don hapo maulai haga por khatwe ba ji min step hapo maulai non kwar ba haga por san ba ji jan miet ni don biang hang ni hapo Nongthymmai Nongkhryiem haga por san baje jarmiet ngangai try on kar khul ma gani jing ptip ki jing pen bana bat ngangai fini wan chi di jeseng bang ngangai bu try on kar khu ye ji em jong fi hoi ni poi biang shaka tin ge jong blai koma ong fi balai ba ka Bible kam ju ingkhong lada fi pe ye ka Bible gani ri ka Bible gani ri ka kot ba gani ka kot la shna hi do brio kini ki pages ka dei ka kot but gabo phla ka long balai ba ka ne ka kot kam ing gani ka kot tel ra fi thangi ka am ka ding ka ing bai henry gabo phla ka long haba plu gi mani plu gi briu ngala i dal jong ka khamat ga jong a udan we briu ba pule i ki kot ki babon ki kot berben ki la ing khong no henry ka Bible kam ing khong de nga julungo ek tang balai ba ka Bible kam ing tada kita ki kot berben ki ing balai ba ka ne ka tien kam ing kani ka de ka kot ya ka ba thau du briu henry kam ing nagai ka dafte boming namar bala prin ya gane ka ktien ke jong blai ha gane ka kot ha gane ka sla tading ta habala prin ya gane ka ktien ba ka ktien ke jong blai ka don ha gane ki sla inem gane ki sla gane ki pages haba ka ktien ke jong blai ka don ha kini ki sla jong kane ka kot ru ka long ka badan bor kini ki sla ru ki long ki badan bor ba namar kane ka ktien tading ta am kane ka sla kane ka kot ru kaming namar bala prin ye ka ktien ke jong blai hagane ka kot tadeng ta gane ka kot ka khlaming
lada ka dei tang ka kot sudang ngai kan jindala ing haba kala dei ding henry na mar bagani ka ktien ka jong blai ka dan hagini ki kot bla pren ya ka bla shon ya ka hagini ki sla jong ne ka kot de na daw bagani ka kot ka klem ing but ndei tang ka bangi shu imen ta henry na do man shwa ka long kum tahi ka bible kam ju ing nga ai ngoi blai oi lada le se da thang da kwa ban thang da the da ka sharak e da ka ding henry ha ka jing plo yeng kwa ban ong fi plo yeng kam ju ing da thang khnang am patip ye kata ngi idon ki bathang ro ngi batar ro idon hi ka da tar ka jot hi la da thang da ka ba shu le khnang da ka jot bi nga nge henry la da plo yeng am kata ka de jing mayan ka de jing phala ya ka ba ngi i be ba ka ne ka ktien ka jong blai ka ne ka bible kam ju ing blai kam ing ko mang ong ye phi bala prin ye ka ye ka ne ka ktien ka jong blai bala shon ha ka ne ka sla ha ka ne ka kot tne da ka ne ka kot ru ka la im baga ta ka de jing shi sha baga kwa ba nong fi ka ne sngi ba lada ka ne ka dak habala shot na ka ne ka kot ka la im na ka ding ta long kum chu ru ai ba ka ne ka ktien ka jong blai kan long ha ka do no jong fi ai ba ka ktien ka jong blai kan long bala shon ha ka do no ka jong fi ai ba ka ne ka ktien ka jong blai kan don ha ka do no jong fi kan don ha ka jing im ka jong fi bala dala shon am ya ka ne ka ktien ha ka do no jong fi ka de ka ta ka jing shi sha ba phiru phinoming phiru phinlaj im kumba ka ne ka kot ka laj im na ka ding na mar ba ka don ka ktien ka jong blai kalong kum ju ma phiru aba phidon ye ka ktien ka jong blai ha ka donot ka jong fi kum ta phiru phinlaj im ka babel ka kren shai ka ta mathias long ba arp sa ka kot balai san gong ka beneng ka khano ka la ban lek no an ka ktien ka jong blai ka nom lek no setia ka ktien jong blai ka nom ing lano ru badeng ta ha phidon ye ka ktien ka jong blai kan ma phinom ing hadu jok kan ma ba ke jing yele ke wana ke jim ke jong fi ka ta ga nom la ben ingi fi na mar ka babel ka kren ka ta la fi ya lam ki o trai ong along lembat fi lemba ki wa ga nom tele fi ya lam ka ding fi nom ing lam ni ki tele ding nom la ban jlia e fi na mar balai bo trai udan rengkat ba fi la da trai udan rengkat ba fi la da ni ka tin ke jong trai ka don ha ka download jong fi la ka don ha ka jim ke jong fi ka ne ka de ke jing shi sha bala da fi la prin ya ka ne ka tin ha ka download fi don ne shibon ka tin ha ka download jong fi pin like im ubreu nget ene ka ktien pediang ene ka ktien dandru ene ka ktien e fin yap ba fin sa ingkhong adu jok ding kata ka de jing shisha bala fi ong amnang mun puli nga kwa banang fi judan unu bamnang puli enre ban yo sngo to la ban yo sngo tadeng ta snap ye ka ktien ka jong blai but ai ba kata ka jing snap ka jong fi kan long ka jing kar khu ye fi ka ba fi pelang ne ka ba fi tho ha ka de ka dolan knep ka dono ka jong fi ya ka ktien ka jong blai da ka ba shu sngo da ka shu snap ru ka la biang ni tadi ta kam don kame finang ban tho ban tar ni tang ka ba fisukan mauro kata kala biang tadi ta kwa ban fi to penlang ke ktien ke jong blai bal kum no la tho ini ke ktien ha ne ke kot em ka de ka sia ta ka daw la aprin ni dak na mar ba don ka sia tadi ta la tho ini ki dak ha ne ki ni pages la ne ha ni ki sla jong ne ke kot bla kot ka bible tadi ta kwa ban fi ne ke ski ta ban tho ya ke ktien ke jong blai ka don ke jong fi don kam ki ummat ke jong fi dan kami ki umat namar lada fim pat puli ke ktien ke jong blai hadu da jaumat kan ke ktien ke jong blai am kan omla da le ru bandon ha download ke jong fi tada fi puli ke ktien jong blai puli da ke shep tieng ye ke ktien ke jong blai puli da ke songo puli da ke songo kemen ndai ki umat jesus si ndai puli da ke umat jong ke jing kemen ba fi yo kat ene ke ktien but haba fi puli ne ka ktien kan mau de ublei ba kren but haba ublei kren e fi to kemen no na mar bu trai kren ba ngai la da fi jau mat fi puli ka ktien jo blei ngai ba ne ka ktien ka jong blei si sha galong kum ka ta ka sia ka bala tho ne ka bala pren ya ka bala shan ha ka download ka jong fi bun gi blei puli ktien puli look like puli ka puli am to jaj bala de ben puli ka puli khamtam ha ka por miet na por men step ye puli klem da sngu tho ka ktien klem da champang ka ktien kla de tang ka rukom ban puli tadeng ta kamdan jingmut kata ke jing puli bible ke jong fi tadeng ta puli hado ba kan da ngam ke ne ke ktien ke jong blai puli hado ba ne ke ktien ke jong blai em kan da long shisha ka jing bam ya fi ga ba finda kemen ha ba fi bam ya ka ba finda sngo shisha ba blai ukren ya fi hado ba ka da jaw ki ummat ke jong fi ngadang ikundu ki brio ni ke sngi ba kala don ke jing pang
bây tay breu là should yam but daga bopule ka ktien ke jong blai step nam haba yam but bopule ka ktien ke jong blai kam ganti ka daga khot kam ganti ka daga khot am ka daga jingpang ka badan ka ma ji ka la phat ka la kan ria namar balai ba fila don ka ktien ke jong blai ba si sin ba pi yam pi pule pi kam ganti ka ktien ke jong blai daga jing yam daga jing kaang daga jing shapting daga jing nget daga jing shania am ka jingpang ka bakano ka no am ha fi I ba ka don ka ma ju fi nga nget kan ria ba si sin ba ktien jong blai ka la don ha pi am ka jingpang ka haban phat ka met ju fi ka la im na ka jingpang ka met ju fi kan la im na ka jing stam among if you do that the men within im sa and ray mola rang de ka por fi fin im ngay la da pi penon kam ni ka ktien jo blai mar ka ktien jo blai kren shai ka ta bo blai upha I ka ktien bo pen khia ki upha ni ka ktien de upha he ha pa ka donot ka jongi ro upha ba ni ka ktien ka jong blai ka long ka donot ka jongi kum ta ka met kan khia ka man sim ro kan im de ta ka abnong fi la fi don ka ktien ka jong blai kum ba ka Bible kam ju ing ha ka ding ngai ye jing im jo fi ro kanam ing ha ki ta ki jing e ki jing ele la ne ka ta ki jing pen shoi ki bo bon finom ing ru hadu jok na ka abnong fi finam poiru isata ngai tran ka khui fi lang bagani ke jinkai balang kot ane ke sngi ngai bo tran nang ai bore fi but to ai ba hin puli ke ne ke ktien but to ai hin puli ka hado ben jaumat hado ka long do long snam fi long jing em fi ai ba ke ne ke ktien kan long shisha ka bla tha ka bla shan ha ke do not ke jong fi na mar da ke ne ke ktien pin la yem so sin ko an pen ke ma fi ba ke ktien jong blai kong la Stephen kong Petros kalau no men kong ke khat bar fulai ka ong hang ne ka ong da bala pen khar sin fi no sumbai ba sep nrei no bom sep da ka ktien u blai ka ba im bat ka ba yaisa ktien ju blai ka de ka ba im bat ka ba yaisa da ding ta la da pen kha arsi ni fi don ni ka ktien ka jong blai ka download ka jong fi da ding ta fi im bat fi yaisa da ding ta kwa abrang fi ka ni ka sngi ai ba fin don ni ka ktien ka jong blai pelang si bon ye ka ktien ka download jong fi ai ba ka ktien ka da long corridor si sai fi ai ba ni ka ktien ka da long jing im ka da long sha ka jing ben khia ai fi Probab sao ka khat ka ba arpo ar ka ko khon tu skor ki ktien jonga pandem ki skor ki jing ang ga jonga to wala ba kan leit no na khmat jong fi to sumara ki pedeng la ka dono te kom ta kan long ka jing im ki ta ki be sham yeki ba ka long ka jing khia ga do jong ki baro fi sham ki ktien ga jong blai fi sham ka dono fi sham shi sha ba fi sngu thu i da ka ktien fi yo ye ka jing im ba kam jo ye ka jing ben khia ha ga do jong fi hallelujah fi yo jing ben khia ha ga do jong fi baro trai ka khui fi ni ka singi manta nge to ai ba fin shim khia ban pule ka ktien ka jong blai kom ba fi shim khia ya no no kam ka ba kin do kam tam phia ban shim khia ka ktien ka jong blai ni doi ni ka por manta trai ni ka por nge ko kuna men ka khui ni ki khon ki jama ba ki la sngo ka ktien ka jong me ba ki la sngo ka ktien ka jong me trai nga doi nga ka khui ki wei pu wei Mga dwai go try ba na ktien jeme ga ngam go try shadow te ki mat ba ki cleanse ing blai she ga jingem ba ka mensi ba nga nget ko kan rat ba ka ktien ga jame ga try kan long ga shan sharp ha ga dono jong ni ki khon na dom ta singi ba nga kwa ba nang fi hoi pila pule bon sin ktien blai film snu tho film shempanga bounce na khli ga jo fi kam rong ga mensi kam rong khli jo fi na dwai nom ta singi bo mensi ba ko un hikai fi ba fin la ban sngo tho in ka ktien jong blai ba si sien of la sngo tho ka ktien si sien ba ka ktien ka don ka dono ka jong fi si sien fi la shan sharp in ka ktien ka ban sim ka jong fi ka ne ka ktien kan pen em ya fi ka singi ka ba khado ba kan pen em ya fi men taru ngai la ki jinge le ki wan ki ba haru kam ka jing em ka wan fi don ka ktien fin la em ba ba ka dwai ka khoi fi ba fi pule ka ktien ka jong blai ngai fin ang la an pelang shibon ni ka ktien fi long ka breu ba start ka ba dap ka ktien ka jong blai dwai ka khoi fi hoi ki khna samla na do ki barang red ado ki bala san borok nga duai nga kerku maka ne ka ktien ka dalong jing im shi shai fi fi pule maka ngai ka ki omat jong fi fi pule da ka jing kemen ka jing songo yo blai fi duai nga ngai utra un shan sharp ya ka ktien ka download fi ki omat ki long ki sia ya ka fi tho in ka ktien ha ka download ka jang fi nga duai nga kerku fi way baro ha ka teng jong jisu nong pen amen amen you know try blai na kerku fi ka jing slack ka jong try ka nang to ya fi to ai ba finang yai tho but yai shan je ka ktien ge jong blai don no chu fingin sai sham ko le shibon amen